jingpule na kitab Deuteronomy klanong hynrei khod saw hadu khatlai tu shahshkor ko Israel utrai udei ublei jungi tang uwei utrai pinye yaw trai ublei jumpi da kadonu jumpi baro da kamensim jumpi baro pada kabor jumpi baro ya kini ktien bangalapta ipi menta kasngi duri kendong ha kadonu jumpi pinikai bnia yaki haki khut kiti jumpi pat pinkren sakren shapang jumki haba pishongkai hayeng haba phiyai da linti sankin haba phithia bat haba phikhiru pinde yaki kum kadap ha kakti jumpi bat ha kashilang man jumpi ru pindeng yaki pintho yaki ha kiding shokat jong kiyeng jumpi bat ha ki kerdop jumpi Endau try ublei jumpi wan yalam yupi shakata kadri kabolas maya kikpat men jumpi how Abraham how Isaac but how Jacob pan ayapi but kishnong kibahe but kiba itnan kiba phimsham te satya but kiyeng kipadap smang da ki a kibabha kiba phimsham padap mapi but kipong kiba phimsham ti mapi but kibriso wan but kiding olive kiba phimsham thong mapi enda phila bam haban dakadang hey to sumar yo phiklet yala utrai ubalawan yalam yipi na ri ejem na ka ying ka jinglong raw phide ban shapting ya utrai ublei jumpi phide ban shakri ya u phide ban smai da ka kerteng ju ka ktien jong utrai kasam khra khod iwe hadu lai saupun riu batsan ho nga i ya me ku try ka jingklan jonga mausiam jonga ka kut jonga unong penlan jonga ublei jonga ulong maulong jonga ha uba nga len bandri kasti jonga unong pen im maklan bor jonga ka kut baskem jonga ya ro ya utrai ngalak ang shaw try but ngalalan na ka jinyam risa ya utrai mausiam jonga ya ro ya ublei nong pen im jonga utrai ai ki jingjob ki ba khraw house im jongu upen i ka jingieid bayai ne ya uba lasle jongu ka gospel o Matthew klanong ka bakhat nyo ka khod khatsaw hadu arpho haba kilopoi hajan upat ba lawan wei ubriu sha ujisu uladem khmat jongu bat uloong ko kendra to isynei yo phun jonga upang buhur baru ki ringjur hadu kata ba ukelon bun sien ha gading ne ka ngalawan lam ya u shakisenran jombe hynrei kim la ben kot yu ujisu ula juba shisha philong kapateng benreu bam ngen bat bakendriam sakat no ngan im bapi ban ngadei ban yai sha yapi wan yalam ya ukhenna shane shanga ujisu ula dumok ya uksud ulami ban ukhenna ula koit hanta enda kumta kisenran kilawan sha ujisu jar bat kila kili ya balei mangi ngimshem lala banbe no ya utaw sud dei namarba phiduna jingen la juba ujisu token mau ya kani lada pidan ka jingen ka bahe kat usumbai sinapa phila ban ong ha uni ulum kendria nang ne shatai batun kendria but on don a ka ba phin omla ka gospel jong utrai